Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor ni blay phi baro kini long ki khubor bam ta kasngi menta kasngi ka khat pratrik uya yong kasngi bakhat du yak election commission of india khamtam haga jilla meghalaya baki polling officer jong baro ki constituency haring kat kitum kitam bar ki tiar machine thap vote klami menta kasngi ba kinet chiki polling station haga jingi thap vote kaban long hakha khat khandai turing menta ubnai ya kajing penkre na kabenta kajing tap vote ga khat khandai turi ki bor penyat election kila lumya baro ki nongtrei kam sorkar ki bakentup ya ki nong hikai bani sngam ya kajing penna na kajaka penkre ka ECI hapolo ki bangat lang ya ka duty election ki kentup ya ki bor pulit banyarap ya kajing nong jingman bansuk upat ba ha ka bayade ki kali motor bankit banba ya ki tiar machine ka ECI kalabat ya ki spa atli nadu ki beren ki bahe kum ki bus ki maxi sumo kumju iki kali jong ki jaka puli kilawan ban yang lan na kabenta bankit iki nongtrei kam sorkar ban poisha ki polling station UBC 3002. Please report to the counter 16 East Shillong. Lang nongtrei, Subha report 18 West Shillong. Home Guard volunteer Shangdor Shangpliang. Home Guard volunteer. UBC 2654. AB Constable 64 Martin Maudi, please report accepting order.